Ngin ïaroh bad pyndon burom ha la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ka long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long mynnyngkong, kumjuh mynta bad la por junom la junom. Amen. Ngin ïaroh bad pyndon burom ha la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ka long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long mynnyngkong, kumjuh mynta bad la por junom la junom. Amen. Ngin ïaroh bad pyndon burom ha la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ka long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long mynnyngkong, kumjuh mynta bad la por junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ka la sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki wahynriew jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïa lait ïa ngi sha ka jingpynshoi. Hynrei to pyllait ïa ngi na ka sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la ka dkhot ïa pha na bynta ki kynthei, bad la ka dkhot ïa u sohbap jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongbop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ha bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la kut na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sah na khynñiaw u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap. Ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mawon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan bad ban bishar ïa ki baieid bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong U Khun ba ïadei jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïadei jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïadei jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Jingshah shitom bakordesar jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordesar jong u, to isynei ïa ngi bad baroh isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong U Blei, U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang ïa ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang shitom. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong U Blei, U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang ïa ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Khublei bakhuid, khublei badonbor, khublei bainjynnong. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Khublei bakhuid, khublei badonbor, khublei bainjynnong. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Khublei bakhuid, khublei badonbor, khublei bainjynnong. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ïa ngi ruh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha Amen. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba ne junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba ïadohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Father, Son, and Holy Spirit, we praise you, we thank you, and we adore you. Thank you, Lord Jesus, for all the blessings which you showered upon each one of us and bringing us at the close of this day. As we are in your presence, Jesus, we place before each one of us at your feet for your blessings. Bless all our heart desires and all our intentions. We pray for our Holy Father, Pope Leo XIV, all the cardinals, bishops, priests, religious, and the faithful. We pray for our diocese, our Bishop Wilbert, and all the priests, religious, and the faithful. We pray for our retreat center and all its intentions, and all the various programs, especially the Bible conventions, the inner healing retreat, healing services, and especially we pray for the mega convention. We pray for our fathers, Father Joby and Father Nicholas, the sisters, co-workers, helping staffs, and all those who are working in our campus. We pray for our parish and all our parishioners and all the forthcoming programs of our parish. We pray for our school, our teachers, students, and their parents. Loving Jesus, let our presence in these centers bring blessing to the people around. Through our very love presence, let many may come more closer to you. We pray for the sick and the suffering, especially all those who are suffering because of cancer, heart, kidney, and liver problems, contagious diseases, HIV, AIDS, and all kinds of sicknesses. Jesus, extend your healing hand upon them and heal them from all kinds of their ailments. We pray for the childless couples and the jobless people. We pray for the young boys and girls, those who are searching for their life partner. We pray for the couples at the point of divorce. We pray for the youth, those who are addicted to drinks, drugs, mobile, pornography, sex, and all kinds of bad habits. We pray for the children, those who are abandoned, those who are wandering in the streets, those who have no one to look after, those who are kidnapped, those who are abused. We pray for the doctors, nurses, and the paramedicals, especially the doctors, those who are doing abortion, and the girls, those who are going for. Have mercy on them, Lord. Give them the awareness that life is so precious and is given by you alone. We pray for the people, those who are at the point of death. We pray for all those who died and gone away, especially the departed members of our family, our dear and near ones, our congregation members, and all those who have no one to pray. forgive their sins and accept them, Lord, in your heavenly abode. We pray for all the missionaries all over the world, especially all those who are suffering because of their faith. Our people in Nigeria and all the African countries, Damascus, Odisha, Gujarat, and all other North Indian states of our country. Give them, Lord, sufficient strength and courage to take up all the challenges with faith. We pray for all the terrorist groups in all over the world, those who are destroying the peace and harmony in the countries and in the states. We pray for the people, those who are suffering because of the natural and man-made calamities, because of the heavy rain, those who have no shelter, those who have no food to eat, those who have no clothes to wear. Give them, Lord, ways and means to sustain their life. We pray for the people, those who are in the prison. We pray for all the poor people, those who are struggling to look after their family, those who are earning, working for their daily wages. Be with them, Lord, and support them. We pray for all those who are joining us in this online service. We place before you all their heart desires and intentions, and all those whom we promised our prayers, and all those who need our prayers now. We pray for each one of us, together with our family members. We ask your mercy and blessings each one of us and all the forthcoming programs of our centers. We ask you to shower down your manifold blessings upon each one of us. As we pray together with all the angels and saints, we praise together. Hallelujah, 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 hallelujah. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Amen.